hero try para banget tinga life ntaga step ba kwa banong kani kawai ba ladang kwa ban seiso dai ba blai ba bon banga kwa banong hi ba ki bon ki blai snow ya ktien jong blai mlei tang bigi snow ki da let mo shaki seminar ki da let shaki bible study kam dei ga ba baklang nani ki snap na ki YouTube nani hawat na marka ktien jong blai ang kalong ka ba don bor mo kalong ka ba im ka ba khamna ban kawat lam agyang serti ka ban bor mo kadan bor ban transform kadan bor ban pensai so kani ktien jong blai hanrei balai ba tam khindet pat ki briu ki ba puli ka ktien jong blai ka sei so ki dan pat ki sakut dan pat ki keli ki ong balai ngal puli nga la ngam ka ktien jong blai rei blim sei so kata kalong ba pi kadan ka ba ka ktien parang ki ong ka active participation ti ka ktien jong blai habang ipuli ngi dan kamban participate dai tang bani usmo le sipla slap daki hajar ki YouTube videos pang ktien jong blai rei kamdan pat kata ka practical nani kamdan pat kata ka ban pau shabar ban seiso kalau kami para mai takada habangi usmo ktien jong blai ngi dan kamban ya trailang ban ktien jong blai dan kami troi apostol Paul wang tu uang naka shiti shiki Filipi kalau ba ar kat ka ba ar la fi puli ka ang hak Bible parang ka ang work out your own salvation for it is God who works in you mat phiak ban trei ba ka e ta ba blei trei phiak dan kam le si pi slap pet nang ni na YouTube nang ni na Facebook ni shat i ba pi ngi pelat gitu ki video bagi let ban yalap kilet ban bu ikhti bapang kilet ki mo kawai kadai bagi pen ko ngo ban kim da dai than ki bri ki ba start kim da dan than ka ta ka jingnam jik start ka ba khan rei ai ka bang ngong kai ka bang sno thu kam dai than ka ta ka jingnam jik start bri rei ka dai ka ta ka active participation na ka ta ka ba pe ki pen ko ngo ban le ban ya shim ban tala pat kai ga ba ktien jong blai ko let's say la ya lap fi nang ni ya ka jingkala ka bomod let's say ya lap shia pidan chi sha ka ta ka jing ya ksan hendrai kani ka do ka te mrawe fi ka bat pim aila ke jing mo prakhat ban pen ko mu e ka e ga ba pi sngo ya ktien jong blai ka sei so de ka jing pen ko mu pi ha ka pin puli na ka ani ka shitiu jakap lu kang waktu long tu na shitiu jakap lu nang ba ning kang gat khat ka ba ar phau wei kang tu wat long pi tang kita ginong yo snow ya ka ktien jong blai no namarka pi syukur dala di rei ta ba pi snow tu long ru kinong le ya ka ktien jong blai ban participate mentang ila ya lap nang ni ya ka gospel la ya lap pi gani ka gospel kabadan bor ba pidan kaman pilara pikwa ban lai lut ni hip-hop pikwa ban seiso kan kaman yo lat ni ktien jong blai kan kaman kla ka bomot kan kaman on play hip-hop ban yo ban penbe ti given simbaman ban yo ban penduai nak tahu de ta kan ha ba piwan shakri jong blai ni kala ban long ba piwan shaki ban ya kan duk lang halor ka ktien jong blai ban yale ta ka jing pop ban ben be kimen simbaman nang ta kan sedang ka ta ka jing seiso kumbala long lang kiwe kan sedang kan ga jing long sedang ban seiso bat hawa pi lat lut ka ma kenja man sim kan ka ba kenja do ka seiso kadang ka confidence wi kai kadang ka ta ka confidence hau blai teng le se fila ban dai brio bale ran bi brio ba shak tiem re ha ba kala troi kan ka ktien jong blai pi se i pi sa ja ki tu gi jing shak tiem gi jing le ran maka sadan bor ban trei fi gani ka ktien jong blai tingimla ban shuang bun gi briu gi ong ba ani inim le jing sang shu gi shu shang ba online ba kata kamla ban long blai klambu ya kata klambu tang ban shu long online ba nya ga ji shakri blai ubu bangin hap ya kan du physical being so ya kapur bamla bam yola kadai
ka kidan ki por bagi supaya online mereka dan kam banyak kenduk lang gi nak duk syaki senran jong Jesus ki kenduk lang hakikam ki apostol gitu ki apostol bat ki para menit ki dia kenduk lang nabi pai nak kam ki apostol kalau nang ba kat khat ka ba sau puai sau as tulai tar gitu ki ba ki kenduk lang ki dia duai lang ki dia bam ji khoi trai lang kam la ban long ba pin shu shong na yi dan kam ban dai kenduk lang dan kam bannya duai lang dan kam bannya wan lang deh takkan selesai so te kam la ban pisu long pisu enjoy bet ni tu i jakatia supet ni video ni la so hun sampai pin sakut be jo dari dan kam wan se shakman wan le ran duai ho blai pen kedia no itu gi jingle ran wan dah kinu ki lada pidan hakan uga jinge ru haka pop na ka e fidang yaksat ne ma piwan yo ban penduai yo ban ya slok lam de yang taba akan dan ka jing so di tangani hi koanain tak step ba lada pila yo slow pen ko mo no ban le tin jong blai pen ko mo participate lang sim bentalang pin se i suki pasuki ka sedang ka jing so nam ta ka buram jong try ya ro try